Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Ïakhih University, Meghalaya. Kinong ilam jong Cockroach Janata Party. Kilalum Thup ikerteng jong Nongbah, hakari bes nok tilang, hakajing Ïakhih jong kanigaseng. Paglalum Thup ru ekidur, bolasyon, habaro Nongbah iba pelong jing Ïakhih. Haka Thup kerteng jong ki, kabalakan tiu jing tho, buat lum Thup, da way unong ilam ka CGP, kata, wa asyutu Shrangka. Ka Shillong gadi ka way na pering Nongbah, kiba kinong ilam ka CGP, kila itu, kum ka Nongbah kabayas nok tilang, hakajing Ïakhih. Haka ni katan sa taylang mingi, nalor ka Shillong, kiway pat Nongbah iba pelong jing Ïakhih, kiba ka CGP, kalayo jing tip, kikin Thup, ya ka Guwahati, Aizol, Agartala, bat ka Itanagar. Baru ako Thup jong ki, kitan live saw Tylli Nongbah, kiba pelong jing Ïakhih, haka ba orang ka uloong, bagi khun samla jong kari menta, kila kendit benrio, bagi layo i ke jing syakli akaput, ki khun samla. Nongbah bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka way ka them ar Tylli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phau Tylli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang san Tylli ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinray ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini ar Tylli ki jila menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan